Ka Khasi Student Union lashai ka sngi ka 17 tarik u bnai Naitung 2024 kan sa ïoh ban rakhe kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 189 snem jong Paiem Tirot Sing Syiemlieh ha khmat u mot ba shi rynïeng jong u ha madan Ñiew Rynghep, Laitumkhrah ha ka por 10 baje mynstep. Yn wan ïashim bynta lang da ki nongïalam ka FKJGP, HNYF, RBYF, JSU bad HITO. Kumjuh ruh yn wan ïashim bynta lang na ka liang ka Dorbar Shnong Laitumkhrah, Seng Samla Laitumkhrah, ki nonghikai bad samla pule ka PGT College, ki tyngshop bad puron ka phlim Dhaka Escape bad kiwei de. Ka Khasi Student Union ka kyrpad ïa phi ki paralok baroh ba kin ym tan lang ha katei ka sngi kum ka jingkynmaw burom ïa ka sngi khlad jong u Tirot Sing, u Syiem ka Hima Nongkhlaw, uba la shah pynïap ha nongbah Dhaka ha ka por ba ka nang synshar ki phareng. Kumjuh ruh ka phlim Dhaka Escape kan ïoh ban leit buh syntiew ha kane ka sngi, ha kaba u Phira Dohtdong un ïoh ban ai jingkren ha ka jingïalang ryngkat ka jingsynran lang ki tyngshop, ki puron bad ki artist jong ka phlim Dhaka Escape. Ka jingïoh lad ban shim bynta ka phlim Dhaka Escape bad ka seng KSU ka long namar ba kane ka phlim ka la shooting sha Bangladesh bad ha kato ka por ka khlem shym lah ban ïoh ban buh syntiew ha Dhaka namar ha kato ka por ym shym pat don u mot jong u Tirot Sing ha Dhaka. Hynrei mynta ka phlim Dhaka Escape haba ka la jan mih noh ha Bijou Cinema kan ïoh ban shim bynta ban buh syntiew ha khmat u mot Tirot Sing ha Ïew Rynghep, Laitumkhrah. Ka phlim Dhaka Escape ka ai khublei ruh ïa ka KSU kaba la shah sngewbha ïa ka phlim Dhaka Escape ban buh syntiew lang lashai ka sngi ka 17 tarik u bnai Naitung 2024.